Sui, sui. Ta dang da kono. Pynshai. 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 Ki ai phi nga Pynshai. Tang ai phi nga. Mobile hi hi. Chong. Api bai tu Pynshai tu wan hi ong i. Pha kali u nga. Unu sa ong? Utu si na se tu ïarap u nga. Ong. Kam the ong phi ong. U em ruh ong i u dang hu ïa jubab la phi se. Dang hu da ong i phi chwa. Kam leh kat te pyrkhat pha pha nang te u pyrkhat u ïoh suk ka ong mo kam no mo nga la ka liang nga ta man ïoh suk ka ong se. Te boi wan che ka ïoh wan bru sna kam no man gai. Chalen de ran. Te ste nga leh mut o kam te se ïoh suk ba rukom manu. Te ite leh chong phi la dong phi nga pdiang o te pdiang lem. Hai sñiaw ïong phi. Te pat hei nei so nei. Pat bai i tap le na da he he. Te ngo ngan a te man khangar re. Te to hi ka por bo te pat kam nu ïa pa o te ham pynsan re ham salam re. La da akor burom ïa lok o da akor burom o. Ha to bai. Te hoi bai nang bai lai cham o. Hoi bai se ka ham slem o. To bai. Te lai mo bai. Te bai lai da miet na te lai da akor burom mo. To bai lai khreh sula sula. To ham slem. A ka ïoh suk an ai ka khon o. Sa jan wan ai nut ro sa pynro. Tang sa jngai na ïoh suk ïoh. Kat ïoh em le kat i phana ko. Chok murek ka ri nga ta to. Ïoh saw em salon ko lai miet lai bha ko. Hello. Hello. Ki phi kate? Chong o. Phian? Nga la chong o. Te dep bam di cha. Dep o phian? Nga la dep o. Te ka ki phi kate? Em ra chong o. Ka ben phi jinu wan? Ka bai la yu ko sa. Te kam ong phi kam ja khat phi. Te sñiaw suk ruh ong phi ha phone te wan ni cha ma nga nong. Hei nu mai? Wan hei tai nong ha Wah Madan. Ah, tu. Ha. Kate lai ma, chibit ma. Chibit le hoi. Anu je. Kate wan nong chibit bethan miet ko. Ah, hoi ben te. Nga lo miet kate ma. Oh, tu nong miet ma khreh chwa. Ah, ta. Kynmaw kynmaw u dad u Pynshai, haduh mynne ka sngi leh, ym suk te mynsiem chong. U pan map u katu nga ïa u kiar noh ïa tu ki lok, han pia ïa tu ki lok ym toh ki wa hoi. Lai lang suki te boi na u poi la shaw ïam. Te katu u kiar noh ïa tu ki lok te men de u lai lang u ki leh naduh tu ka sngi. Kular noh te bin de u lai u ki naduh tu ka sngi kular noh u pan map u Pynshai shibit. Kati hat ka wan biang la u poi ko ïa u sar tu khunar kam pynshai kam. Kam te tu kam te pom mai ma. Wan biang. Wan biang ki de. Adi katu perlok kam tu de jengam na. Jeng wan biang man pong kam tu. Ka phone man kam nu ong. Pak lagi kam nu ong. Ta ya. Ini tengah kelam. Oi. Ana. Oi. Lele kene. Chin lai kene pi sñiaw hoi brur ka na me. Me hiti yam sñiaw put hai te rukom man me. Chin lu em kata. Oh, thei ne paralok, sñiaw hoi brur ka char khleh ïong, jur khleh wi dok thik nun miet. Me sar man ka pynshai kane da. Me ite kylla, i kylla me ka. Do ka ma jok ise, ne le em hira hoi bru ka ne, ite swe ka lai. O ka jut khlieh te kylla swin hiro ïong, te ne te sñiaw bang hir tam i ke te mo dong thi chwa chiram te boi drop jem na. Tanum te to, sna thoh i ka ite. Ta e di phone mi ma, i chaman. Ta. Oh, skin, u lai ba o shitu kina. Te hei rem pait ki te ïoh lai pan ma bi o pynshai. Suk rem man bru kam ni. Me. Ong gui nga lai kere nang kere. Cuk kom nga thai. Pinong lai ka me nga. Ka chana chong ni boi ta nang poi. Ki ïoh poi an chini ne. Oh, payam, payam. Payam pynshai. Pynshai? Payam. Sino lai tai. Nang em de, nga jan tu sngi di ïap ko. Hey! Hey, me ïa do. Ako kai kum tep, chano lai. Chano do. Lai ste na. Ha? Lai ste. Chano ste. Lai chano lai ste. Chano ni na, top, chano do. Chano ni. Eh, na, wa nang sa na ma. Ha? Chano ra. Chano nang lam kam te. Kam kam chano lai do me. Bala ra chano tu me. Chano ni na. Eh, na phe nang kam na. Nga jan ïam tu sngi biang na em me. Te na lok kam tu tiga be. Bala no tu ite. Belai. Hai nas tu belai mai aman. Te suera hai me kso. Te de lam khan na de. De. Bru mo chat kala de la ksa. Phat ka bru ko kai kata na. De sap kele. Sap kele ai na chere mesti na. Nga kam kitu ki jait paralok nong. Khmat da nga tane kitu em ïoh sna ato tu ïap sna. Tang tang shuwa ta dia la ong jada ïap ko na. Tes te de. Ne. Tor tu biang ong ïam tu. Ngas ne kop din ro hem. Ma pyrkhat pyrkhat tu por wa le u pe wa em wa em tane tu. Jis ke nong tu tu pynthai te. Me dei ïoh ba ïa kiri tu pynta nong. Rukut nang pdiang ko nang mayai ko na. Kan te le o. Yang ni. Te jang sibit pai nang tu sino lau. Asbon. Payam tor mene ta tu kena tu ksoi. Payam. Oh, to bes ne kata hat. To be de. Oh, pekelar jan ne cham ke jan. To bai. Kai ni jinglong. Ya. Han pa ïa tu ka sngi ong ai khir le wam tu yam. To bai kata di kan thai. To mesti. He pa ken ong ken. Tere. Ado tu ka sngi ong ai khir han pa ïa le wi kam tu. Tu ka sngi kwah pynphlap i tane. Kam no le oh, pekelar pyndai sarom kam oh. Kam wa oh, pyndai sarom itu chwa khmat tu kynthai no. Kam pyndai sarom no. Pyndai sarom no, leh ben leh roi oh poi tai. Boi re, man liwan sumen. Poi sten tu. Chele tur kam tele. Pui lai kat tit hi ha khmat wat mari cham ka kat ong itu khro, mayai pha kat ong tu khro kat mut ka tu. Hai tip tat oh poi. Tapi no. Poi. Mo yang chwa lai. Ong, ïa cha mut ong ne. Te scrap ro ne, te scrap to. Em scrap to ne. Le chwa me, te kwai le, te kwai. Te kwai, te kwai, te kwai chwa. Wan.